Shubor nakaslem jong unong san Hima. Sengkur Shadap, Kabadan Tendrai Hamukoi Savir Haminser West Karbi Anglong Jela Assam mentakasngi ka komiti jong Sengkur Shadap jong Minser kalapin kut ia ka jing rakhe ia ka jubili rupa ka ba arpusan snem da ka jing shitrehem bat ka jing Ïatylli ka ba kraw ia ka ni ka jing rakhe ka ba arsngi lenter ka balalong ha ka khatwei bat khat artarik uya yong arhaja apusan lapelong da ka Sengkur Shadap jubili komiti hapo ka phang pedeng ka jing ya linti ka ba arpusan snem ia ka ni ka program lapenya do presiden uba Shadap, hakabaya ka jingkren penrung la aidu usketri da uyulis Shadap, ka jingalang kalasaki ya ka jingi shimbenta ka basngotna na ki dekhot jong ka jat benriu hakelenggathan, ka balapenya so lang ya ki pateng bankin mau burom ya ka jingya lenti bat ka pateng jong ka jat benriu. Ki kongsan ki kenthop ya uba Gabriel Shadap u system engineer na ki HADC Shillong ubalapin ko burom ya ka ni ka singi kum u kongsan ki wei pat ki bapau khmat ki long uba Kraubok Shadap usketri jong ka Shillong unit uba Shanbok Shadap u Presiden ka Sengkur Shadap jong ka Riboy District, uba Habel Mukti u Presiden ka Sengrad Kerwang, uba Penchangan Lang Ratani u Presiden ka United Khasi People's Organization Karbi Anglong Central Committee, Lingdo u Kerwang Khasi, uba Bius Lingdo, bat kiwe de kiri orang ba, bat Nongialam badan burom jong ka Sengkur Shadap. Hakani ka jing rakhe uba Kraubok Shadap ula banjur halor ka jing kordo jong ka kot ka khia bat ka spa ka pho kat ba uba Shanbok Shadap ula penpau ya ka jing don kam jong ka jing nang jing start hakaba sandur ya ka lawai jong ka kur ka jat kinongkren nakara nongtung Sengkur Shadap kilakren halor ka jing don kam jong ka jing Ïatylli bat Kyntu ya ki pat ba ki de ban pelong ya ki jing lang ki bayade bat ka culture kum ka nongtung kerwang labang nong pelut ka ba penne pensa ya la ki riti dustur ukongsan u Gabriel Shadap ula aimen sim ya ka nie ka jing lang da ka jing kren ka ba don bor halor ka jing don kam jong ka jing nang jing start bat ka jing Ïatylli hapo ka kur ka jat kum ka dak jong ka jing sobha ula sam ya ki tiar ki ba don kam sha ki ba don kam da ka ba pen I ya ka min sim banya sam bat ka jing krishan lang na ka em lang sa lang kajing rakhi jubili rupa kalayeng kum kajing penshisha ya kapateng kabane kajing Ïatylli bat kajing sarong haka culture jong gajat benriu Sengkur Shadap kabalapan I ya kamau jam kabasa jingken mau haka jing ya lenti jong kilang. Sam je kami media pembasting di sebelum di poin sekali jalan ini mentapat ila pelong ya kaji tap snem yang ke baar posan snem dan kum kaji nganu jungi mentah nila laban panu long tak tahu ila kerja biru kane katim yang ibade kaji ngai lenti kaba our posan snem the journey of 25 years kat kum kaji kwa yungi kinokren ru kilawang ya pendep ya ketum ke program mata ya itu baru ngila ai kublai ai bau blai un ka khu ka do tat on the poisa yin tat ba kila sandran ba pat blai na ka khu ka yin ka sem ki kun ki baro pat ka wei ka Sengkur yu ru ai bau blai na ka khu ka do idang mang mang hiat ang ha
Kalek kawan, kaya tak yung ki, hakapulay ko buti ko buti ki. Tangkata nakayang na, kublay sibut.